Hato pila jukli kene ke jingli balai ki surok hameglia ki danglong ki besniu dengi compare bat ki surok haki wei ki jelam. Hadin bangila yo ela ke jong ke state la bun snam balai hadu mentangi dang ya haki surok khoru khoram khamtam ki surok ki bedang shushina thamai. Hadin tang shibna arbna ki sniu no bat ka besngo pila khamtam wat haki national highway ru ki surok ki donda ki tliu Sudan. Bunsen ka pensiu ki kali habangi ya haki ne ki surok teng lele ko wanra ya ka jingin sam. Ka ai ka bapilong balai ba ka surok hameglia ki sniu hadu ka ne. Hato de ka jing senjor ki kontraktor, hato de ka jing bom shim khia ka sarkar, lane de ka jing ta jong kamarian. Nginya pej ka ne ka video hadu ka bukot khna mengintip di kidang. Dengi pej ka surok na shilong sha juwai nanong po sha tura. Kat sha bangi pai ki surok ki long ki besniu ki tliu ki orpat ki khoru khoram ki jingking ki krap ki ne ki long berabor hameglia. Ki bos ki mat jing ki baj ki slip ki taksi ki du ki ambulans ki slam benpoi ki kena school ki ya ki surok ki badan jing bat ki nongrat ki mio benkit ki marap jing ki da ka besok balai ba ki ne ki jah ka jella ka blagar khu ka jella jing bedot berkangam ha ka beningkong ni de ben semuthu ka jella me ka ja ka de ka jella ka bayo buntam yo slap kamtam hachira punji bat mau senram kine ki jaka ki yo hadu shipho hajar mm uslap ha ka shisnam kine ki slap ki ngam ha ki surok ki nyat no ki rong ki mau jong ka surok bat ka don ka jing tua kendeu ha bajur islam namar ki kendeu ki shong jam batang shuan ka kan nyat no ya ki kendeu ka surok ka bedang shnia menta ka sni ka jot no tang ka to ka ne benai ka ne ka jing jur slap ka ta ya ki surok ha mekliam bat ka babut kamdei ka daw jong uslap ka bakta ka surok ha mekliam ka daw ka bakham ka ka dei ka pur construction bun ki surok ki shnia tang bendem klam da shna jana ya ki kontraktor ki penenkam da ki low quality material ban safe pisa klam da but ya ki kendon balabu ban shna ya ki surok don ki surok ki me watang shisnam ru ki don ki surok ki blashna hashwa ka election marsin kut ka election ki jano kane ka jana ki daw jong ka jingbom sap ka jingbom don ka jingpe nya bar ka jing straight lada ki government officer kim pe bha kimle da ka peteng ki kontraktor kim jat da ka linti shotgun ngamong baru ki corruption handreman kapor ya ki pisa pai ba la pun serwakai badai mangi ki pai ba bamat ya ki jinghe bar sakawai ka daw kolong baya ki surok klam da minting bad da check bhang lada ki surok ki don thlu lane ki pat ki sabe kuntu da ki bnai klam da repair bad ka kalalong ka jingjot ka bakham kraw kam don ka ta ka fix system ban repair bud ha badon ki thlu ha surok ka maintain budget ka duna bha bad ting ya ki ne ki fund klam da pendem kam thikna bar ka geography jungi kalong ka wei ka daw ka bakta bhaya ki surok hameglia namar ka jela jungi kalong lum banchna surok ha ki jaka balong lum ka shem shitom bat ka don kam khambun ki jinglot ban compare bat ki jaka ki balong plain ka don kam ki engineer ki betibet ka planning bat ki strong material namar ki jingtua khndeu bat ki jing hab jong ki nalor ki lum ka penjot ki surok kamtam ki surok na kendang le dangbun ki besiang daw mau ber siap bat malu malala siang rong ngajrong ya kini de ben upgrade ben pembah nang bakine habaro ki saw ayom aweru ka daw ka bakta bhaya ki surok ka dei ka jingkit overload jong ki trok kamtam ha ki surok ki bomdei berjan ki ya khem da bot ya ki kendan balabu kini ki jingkit palat kaput ka kta ki surok ki bom shem ashnia benja ki kali bakit laipo hadu sapoton handrena ka daw bom biang ka jing checking kini ki kali kit palat put ki yo la doi benjai bun ki surok ki jot kloy namar ka jingkit palat kaput jong ki ni ki kali bat sakawai wat la ka government ka don pisa benshina ki surok handre ka shimpor benshina bat ben penbhai ki surok wat la ya ka pisa la sanction handre ben pentri kami ki project kam julong ha ka por ka bapian teng lele ki project ki lasdang handre ki shu sa kun natang shi tempor ki daw ki long bombiang ka jing trekam hapdeng ki department bar ka jing bom shim khia jong ki administration ki bade ben page ki ni ki kam bar ka politics ru ka de ka wei ka daw ka bakta ha meglia ki jaka basansar ka sarkar ki yo kham kloi bat khamba handre ki jaka ki bedon ha kalyang persya ki kham duna bat ki kham slam bunyo manul ki bamat jing jinjar hato omde ki ru ba hato omde ki khana school hato omde ki nongrap hato omde ki toris nada ki surok ki sni pitharai ki toris kin wan biang sa sin gunwan junga kaya ka jalla juni nada ki surok ki sni ka ta ya ka economy ya ka kwat ka khia ka pule ka puthi bat ya ki toris nada ngim su thu menta kan salong ka ta ka jingdu ong ka khrau andre ngim de bindu jikermen ki dangdon ki lat ki lenti ben sol ya ki problem penen kam le ki modern technology knang ba ki surok ki ne habaro ki sawayong buno daki independent agency ki ban page bat ki ban check ya ki surok bat ya ki project namar la datang ki officer sarkar bat ki kontraktor ki ban inspect kala bendon ka jingbom sabar ka jingle tu ki maintain team ki ban repair ki surok ki de ban chim khia ha ba ki surok ki don kam repair de ban khang ki truk ki bakit overload de ban don ka regular checking
de ben don ke transparency have use ki fund ki pai ba ki de ben yo ke information ki pai ba ki de ben complain la da ki yo ki jingjot jong ki surak khamtam la da ya ki project ki khem pen tre kambang kumta perlo ka jing sniu jong ki surak kam dei tang ka jing jar ha ka let kawan ka ta ru ha ka yo ka kwat ha ka roi ka par jong ka jelang kumta ngim de ben shutnum ni de ben smuthu ru ya ki daw imbu ru ya ki jingli ya ki nong alam jungim ngin sakando ha ki wai pat ki video kule shibun but what clap ben like share but subscribe